Ki parabangeit bad ki paralok kiba kordor sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta, hashwa ïa kaba ngin mih na la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi, ïa kaba ngin leit sha ka jingshakri lang, nga kwah ïa ngi ïa kaba khyndiat, ïa kaba ngin pynleit jingmut ïa ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren hapdeng jong ngi ha kane ka step kaba mynta. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ïa kaba ngi ngin ïa pynleit jingmut ha kane ka por kaba mynta khyndiat eh, ka dei na kaba ngi lah ban shem na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 15. Ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 15. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh hangne ba uwei te na ki, haba u la ïohi ba la pynkhiah ïa u, u la wan phai, u da ïaroh pyndonburom ïa U Blei da ka ktien bajam. Uwei te na ki, haba u la ïohi ba la pynkhiah ïa u, u la wan phai, u da ïaroh pyndonburom ïa U Blei da ka ktien kaba jam. Kane ka jingjia kaba la thoh ïa kane ka dkhot lane kane ka kyntien, kane ka por kaba nga la pule, ka dei kaba ïathuh ïa ngi ïa kawei na ki kambah kaba U Jisu u leh ha kato ka por kaba u dang don ha sla jong kane ka pyrthei. Bad kata ka kambah ka jong u ka dei kaba u pynkhiah ïa kine ki briew kiba pang ñiangthohlieh. Kiba bun ki kambah kiba U Jisu u leh na ka por sha ka por, kaba u pynkhiah ïa kiba pang, kaba u pynïaid ïa kiba dkoh, kaba u pynpeit ïa kiba matlah. Bad kane kawei, kane ka dei kawei na pdeng ki kambah kiba U Jisu u leh, da kaba u pynkhiah ïa kine ki briew kiba don ïa ka jingpang ñiangthohlieh. Hangne lada phin peit kane ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 11, ter ter phin ïohi hangto ïa ka jingjia kaba kumno U Jisu haba u don ha Samaria, haba u dang ïaid lynti ha kata ki ri jong ka Samaria, u ïakynduh. Bad ha kaba kum kata ka por haba U Jisu u ïaid na kata ka jaka, u la ïohsngew ba ki don ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh, kiba ka shnong kam shah shuh ïa ki ban ïasah lang ha shnong ha thaw, kaba ka ïing ka sem ka jong ki kam shah shuh ïa ka ban ba ki kin ïasah lang ha ïing. Ki la hap ban sah shabar na la shnong, ki la hap ban sah sha jngai na la shnong, ki la hap ban sah sha ki jaka kiba lehse kiba don tang para ma ki, tang para ma ki, ki briew kiba don ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh. Namar ba ka jingpang ñiangthohlieh kato ka por ka dei ka jingpang kaba ïapit, kaba bun ki briew ki sheptieng ba lada kin ïakynduh lane kin ïajan lane kin ïatur ryngkat bad kine ki briew kiba don ïa kane ka jingpang, ba ma ki ruh kin sa ïoh lane kane ka jingpang kan sa bit lang ïa ki. La ong ba ha kaba kum kata ka por kane ka jingjia kaba la ïathuh ïa ngi ha kane ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 11. Ter ter ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu haba u don ha kata ka por, u la ïakynduh ïa kine ki briew, u la leit ïa ka ban ïakynduh ïa kine ki briew kiba pang ñiangthohlieh. Bad la ong ba ki don 10 ngut kine ki briew kiba don ïa kine ki jingpang ñiangthohlieh. Bad U Jisu haba u la ïakynduh ïa ki, kita ki briew ruh da ka jingsngewrit, da ka mynsiem kaba ki tip ba U Jisu u lah ïa ka ban pynkhiah ïa ki. Na kata ka daw ki la ïakyrpad ïa U Jisu, ki la ïapyrta jam ïa U Jisu da kaba ki ong, "Ko Jisu Kynrad, to isynei ïa ngi." Bad la ong ba U Jisu haba u la ïohsngew ïa kata, haba u la peit ïa ki, u la sngewsynei ïa ki. Bad dei ha kaba kum kata ka por, la ong ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu u la pynkhiah lut ïa baroh 10 ngut kita ki briew kiba don ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh. Bad ha kaba kum kata ka por baroh kine kiba pang ñiangthohlieh baroh 10 ngut, haba U Jisu u la pynkhiah ïa ki, u da phah ruh ïa ki da kaba ki kin leit ïa ka ban pyni ïa lade ha ki rangbah lyngdoh, ba hato ki la ïoh khiah ne em. Bad dei ha kaba kum kata ka por ha kaba kine ki briew ki la leit nangta, la ong ba ka jingpang ka jong ki kam don shuh ha ki. Lehse ki la ïoh ïa kane ka certificate na ki nongïalam niam lane ki rangbah lyngdoh, da kaba ma ki ki la ïoh ïa ka jingkhiah kaba pura ba kane ka jingpang ñiangthohlieh kam don shuh ha ki. Bad ha kaba kum kata ka por lehse da ka jingkmen nga tharai ki la ïa mareh, ki la ïa rynsied, ki la ïa mih na kata ka jaka kaba la ai ha ki ïa kata ka certificate ba ki ki la dei ki briew kiba khiah, ki briew kiba koit kiba khiah, ki bym don shuh kata ka jingpang. La ong ba haba ki mih nangta lehse ki la klet noh ïa u Jisu kaba kum kata ka por, ki la klet noh ïa uta uba pynkhiah ïa ki. Bad ki khyndai ngut na pdeng jong ki ki la ïa mareh, lehse ki la leit sha ki ïing ki sem. Namar la katto katne por lane don na pdeng jong ki lehse kiba la da kiba bun ki snem ki la sah shabar na la ka jong ka ïing ka sem, shabar na la ka shnong. Ki la kwah ïa ka ban kynduh ïa ki bahaïing ki bahasem. Ki la kwah ïa ka ban kynduh ïa ki paralok ki parajor. Lehse don na pdeng jong ki kiba don ïa ki khun ki kti, ki la kwah ïa ka ban ïohi ïa ki khun ki kti bad kumta ter ter. La ong ba ki khyndai ngut ki la ïa mareh, ki la ïa rynsied. Lehse ki la ïa leit sha ki ïing ki sem ka jong ki, ki la leit sha ki shnong ki thaw ki jong ki. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi u don uwei na pdeng kita kiba pang ñiangthohlieh. Hadien ba u Jisu u la pynkhiah ïa u, lehse hadien ba u la ïoh ïa kane ka certificate ba u la ïoh ïa ka jingkhiah. Bad dei ha kaba kum kata ka por, une u briew uba shitom, une u briew uba don ïa une u jingpang ñiangthohlieh uba la ïoh khiah pat, u la leit ïa ka ban ïakynduh biang ïa u Jisu. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba haba u la ïakynduh ïa u Jisu, ka dkhot kaba 16 hangne ka la ïathuh ïa ngi ba haba u la ïakynduh ïa u Jisu, u la dem khrup ha ki kjat jong u, u da nguh ïa u. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. U la dem khrup ha ki kjat ka jong u Jisu bad u da nguh ïa u Jisu. Bad kata ka pyni shai ba hadien ba u Jisu u la pynkhiah ïa u, hadien ba u la ïoh ruh ïa kata ka certificate ba u la ïoh ïa ka jingpynkhiah, u klet shuwa ïa ka ïing ka sem, u klet shuwa ïa ka shnong ka thaw, u klet shuwa ïa kiba ïeit kiba thoiñ ka jong u. Hynrei u don ïa ka dei ka mynsiem jong ka jingsngewnguh ïa uta uba la pynkhiah ïa u. Bad bran bran u mareh na kata ka jaka ïa ka ban leit phai sha u Jisu. Bad haba u la ïakynduh ïa u Jisu da ka mynsiem kaba sngewnguh, da ka mynsiem kaba kmen, u la leit ïa ka ban dem khrup ha ki sla kjat ka jong u Jisu. Bad ha kaba kum kata ka por, haba u la dem hangta, u la nguh ruh ïa u Jisu. Lehse u da ai khublei ïa u Jisu, u da sngewnguh eh ïa u Jisu. Namar ba baroh shi katta u don ïa une u jingpang, u la hap ban sah shabar na la ïing, u la hap ban sah shabar na la shnong, um ïakynduh shuh ïa kiba ïeit kiba thoiñ, ki paralok ki parajor ki jong u, um ïakynduh shuh ïa ki kmie ki kpa. Hynrei haba u Jisu u la pynkhiah ïa u, mynta u la ïoh biang ïa ka lad ïa kaba un ïakynduh biang ïa ki bahaïing ki bahasem, ki paralok ki parajor, ki paradoh parasnam ki jong u, ka shnong ka thaw. Bad dei kata ka jingsngewthuh kaba wan ha u ba nga dei ban klet shuwa ïa kita kiba don sha lyndet jong nga, lehse ki bahaïing ki bahasem. Namar u tip shai ba ynda u la wan ïa ka ban ïakynduh ïa u Jisu, un sa ïoh ïa ka ban leit phai sha la ïing la sem, sha ka shnong ka thaw jong u. Un sa ïoh ïa ka ban ïakynduh ïa ki paralok ka jong u. Hynrei bran bran ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, nyngkong u da sngewnguh eh ïa u Jisu ba la pynkhiah ïa u. Hangne ka hikai ïa ngi ba une uwei na pdeng kita ki 10 ngut kiba don ïa ka dei ka jingpang ñiangthohlieh, ka hikai ïa ngi ba ka ai ha ngi ruh ïa kata ka nuksa ba kum kiba ngeit bad kum ki briew ki jong U Blei, ngi dei ban long ki briew kiba sngewnguh. Lehse kane ka taïew baroh shi taïew ngi la ïaid lynti ïa kane ka taïew, lehse ngi la pyndep ïa kiba bun ki kam ka jong ngi. Lehse ka ïaid ka jong, ka ïeng ka jong ngi kam don kano kano ka jingïatyngkhuh, kam don kano kano ka jingmynsaw. Lane ha kane ka taïew ngi ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Hashwa ïa kaba ngin pynkut ïa kane ka sngi, ngin sdang shuwa da kaba ngin sngewnguh ïa U Blei, ngin sdang shuwa da kaba ngin sngewnguh ïa U Jisu. Namar ha kane ka taïew baroh shi taïew kaba ngi la ïaid lynti, lym da dei ka jingïada ka jong U Blei, lym da dei ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, lym da dei ba U Blei u ai ha ngi ïa kane ka taïew kaban long ka taïew kaba ngi ngin lait na ka jingpang ka jingshitom, ka taïew kaba ngi ngin lait na ka jingma ka jingmynsaw, ka taïew kaba ngim ïakynduh ïa kano kano ruh ki jingeh. kaba lehse kaban khanglad pat ïa ngi ha kaba kum kane ka step ba ngin khie na ki jingthiah ka jong ngi, lane ïa kaban ïaid lynti ïa kane ka sngi. Kumta ha kane ka step kaba mynta sa shisien pat ngi dei ban long, ngi dei ban bud ka nuksa na une uba pang ñiangthohlieh, uba don ïa kane ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Namar u sngewthuh ba kane ka jingpang ka jah noh na u dei namar ba u don une u Jisu uba pynkhiah ïa u. U lah ïa kaban ïoh ïa kata ka certificate kaba u la khiah. U lah ban ïoh ïa kaban leit phai biang sha ïing sha sem. U lah ban ïoh ïa kaban leit phai biang sha ka shnong ka jong u. U lah ban ïoh ïa kaban ïakynduh biang kiba ïeit kiba thoiñ ka jong u. Dei namar ba u Jisu u pynkhiah ïa u. Dei namar kata ka daw u don ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Ha kaba u la leit bran bran ïa kaban dem ha ki kjat ka jong u Jisu bad u da ainguh ïa u Jisu. Bad kumta ki para bangeit, ha kane ka step kaba mynta, to ngin ainguh ïa U Blei ba la ïalam ïa ngi lyngba jong kane ka taïew baroh kawei. Ngi dei ban long ki briew kiba sngewnguh. Ngi ïoh ïa ka bam ka dih, ngi ïoh thiah, ngi ïoh ban ïaid ban ïeng lyngba jong kane ka taïew baroh kawei. Dei namar ba u Jisu u don ryngkat bad ngi. Dei namar ba U Blei u don ryngkat bad ngi. Ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 28 ka ong hangne, namar ngi long kita kiba ngeit ha u Jisu, kumta ngi don mynta ha kata ka hima. Namar kata, to long kiba sngewnguh. Ngi tip para bangeit ba ïeit ba ka jingim ka jong ngi khamtam kum kiba ngeit ïa u Jisu, ka don sa kawei pat ka jaka kaba u Jisu u la pynkhreh na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kata ka hima ka jong U Blei, kaba ha kawei ka sngi ngin ïeh noh ïa kane ka pyrthei, ïa ka jingïaid lynti ha sla jong kane ka pyrthei, ba ha kawei ka sngi ngin poi sha kata ka jaka. Hynrei kaba donkam ïa ngi ba ngin poi sha kata ka jaka, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi hangne, kaba donkam ïa ngi ka long, to long kita kiba sngewnguh. Ngi dei ban long kiba sngewnguh ïa u Jisu ba la pyllait shiliang ïa ngi. Ngi dei ban long kiba sngewnguh ïa kaba ngi la lait na kiba bun ki jingeh. Ngi long kiba sngewnguh namar ngi ïoh ban im, ban ïaid lynti ha sla jong kane ka pyrthei. Bad ngin long kiba sngewnguh namar ngi long kumne kumba ngi long, dei namar U Blei u ïada ïa ka jingim ka jong ngi. Dei namar U Blei u don ryngkat bad ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw, ai ba kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei lyngba jong une u briew ba don ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh, ba da sngewnguh ïa u Jisu, ba da dem ha sla kjat ka jong u Jisu, ai ba ma ngi ruh kum kiba ngeit ngin phai sha u Jisu da kaba ngin sngewnguh ïa u, da kaba ngin ainguh ïa u, pynrit ïa lade, pyndem ïa lade, ba ha kaba ngin ïaid lynti ïa kane ka sngi baroh kawei, ngin ïaid lynti ryngkat kata ka jingsngewnguh ka jong ngi ïa U Blei, ba U Blei un nang ïalam ruh ïa ngi ha ki sngi ki por baroh kiba dang sah jong ka jingim ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka step na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa duwai. A Blei uba Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat ko Trai Jisu ba ïeit ngi wan ïa kaban ainguh ïa me. Namar dei ma me ko Trai Jisu ba ïeit uba la ju ïa don ryngkat bad ka jingim ka jong ngi. Hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingïaleh, hapdeng ka jingjynjar, ka jingshitom kiba ngi ïakynduh, ngi dang long kumne ko Trai kumba ngi long. Ngi dang lah ko Trai Jisu ba ïeit ban ïoh pat ïa kane ka sngi kaba khraw ka jong me. Kumta ko Trai ngi ainguh ïa me. Hikai ruh ïa ngi ko Trai ba ngin nang ïa kaban sngewnguh ïa me ha ka sngi jong ka jingim ka jong ngi baroh. Namar dei tang ma me ko Trai uba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh, ban ïoh ïa ka jingnguh. Kumta ko Trai kum kiba ngeit, ai ba ngin lah ïa kaba ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ngin long kita ki briew kiba sngewnguh ïa me ko Trai. Ïalam ïa kane ka sngi, ïalam ki sngi ba dang sah baroh. Namar ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen.